Hapadeng ke jinya nanti ke New Trap Youth Council HYC banet saman lagi district ke jela banyala persya Udrox namar ke jingmam simkhia ke sorkar ban pentri kami New Tuli kimat jingdawa ke bakaseng kala de banbu hak santarik nai wieng arjar husaw ka sorkar jela lengbau menteri badikmi ya katnat social welfare ubah polling do kalakot yakinoi lam kaseng banyekren halor kini kiman haka jelang kapala penlong hapo ka office trika mu menteri kabadan sekretariat laidon mentalang da ka deputy commissioner ka east castle district ka kong ruzeta m kurba usp ka east castle district uba sylvester nongtinger u president ka HYC uba roy kuparsan rem ke magistrate nalor kiwei habakren sigilat thai kubor ba roy kuparsan rem ulong bahak jekren ba menteri ulapen pau ba sorkar kelap diang ki babur ki jingdawa ka ba seng kalabu ahmad henry kanang hab ban apat ya karai ka ba sorkar ka sim hak jelang jo ka dream mission ka ban long hak ka sautrik jong ni ubnai nolor ka tau long ru ba wat la ka sorkar kala ai ka jingkular ban pentri kami ki jingdawa kamdei ban kut tang hak ki jing yekren henry kan hab ban ai ru da ka jingtho ban pentigna dak ba pentep ru ba ka jelang ka banlong lah nyotrik nai wieng kan yaj be chakman Di hadin mengim sim layo ya kanu kejubab nak liang jok sorkar ngilapan benaru mengin sedon ni kata ka kejingiyat pat ba bat ka meeting pat ba ka ban selong akan nyotrik jom tau benai di mentah kesni ngilayo kini kejingkot ban wan ya kendu ya u minister concern jok social welfare ubala kren dei tang nam ta ka department ga jong un riu kren du nam ta ka sorkar hi barok we kat kum gajing ong gajong u deputy CM don hakamet ka bakot bakya umla bani kendu yangi u CM ubun kam hakikam ki jong u bedan hapok garu hills wala ki don ka cabinet meeting menta ka sngiru andre simlala bandon ru sulet lembaga visi le sia gajing bun kam jong CM tu IT ha u minister jong ka social welfare bani kendu yangi ban penpau ya ke ka bakal sorkar kale bat kansele alor kini gajing dawa ki jong ni tikat kum ke jing keren ke jongi bat minister concern jongka social welfare iba polling do ila penpau yang i babun ki jing dawa ki bakaseng kalabu akhmat ke sorkar kala pediang iki kum bacupen kemau ke jing dawa jongka seng ban bandon no ik tagi yang kasari ki bakarpang bandon ni kita ki muktiar sorkar ki bakarpang bandon ni kita ka kenhun tokit ke bakarpang jong ki bulet kabakaseng kelabu akhmat jong sorkar nang ta bandon ya ka police team ka bakerpang kumedon ya ki por ke bang mensuang yang bengi khun ya kini ki kai klau le ki le no ka sorkar ka snai ki special operation team ka snai ka special weapons and tactics team bot kum ta ter tengi ngi ong bakadai bandon ka special team le ni ka team ki pulet ka bakerpang ban ya khun ya udrak su tina kaliang jong minister la pentip yang i bakita ki ki bakal sorkar kala pediang bat ka nakaliang jong ka sorkar kan sa ka dream mission ka baningkong ka meeting jong ka dream mission ka baningkong kin sa syong ka sautrik jong mantau benai haka bau deputy CM in charge jong ka home un sa chair ya kata ka meeting bat la pentip ru yangi kumno ban panyat bet ya ki kendon jong ka dream mission la dap bantung ya u ba FG Kharsieng kum mission director nang ta u la thung ka sorkar la thung ru USP jong ka ANTF ka state level yo we ni ki IPS ka state level ba uta pet pat ki NTF ki badan ka district berokat ti kita ki jingkular ki bau minister concern la ayangi bulong babun na ki nyotli la jan baro nyotli ki demand ki ba seng klabu akhmat ka sorkar kala priang ni kita ki demand le ni ki jingdawa ki jongi kum ka tu ka jing ong ka jongi ba kadai bandon ni ka NCB ya ka office jong ka narcotics control bureau haka hangni shillong le ne ka jala ka jongi ya ka taru nakliang jong ka sorkar hoj wat lakam dei ka kam jong ka sorkar banbu ke NCB namar ba ke NCB kadai ka office kadai ka snat trikam jong ka central government jong ka sorkar India tinakliang jong ka sorkar lang bau deputy CM kin sa tho ka sorkar India ban phawanra ka office jong ka NCB hang ni but ikiwe ki jing dawa ku manbu ya ketiki rehab center le ne ki jaka sumar hang ni hapo ka jela ka jongi ya ka taru nakliang jong minister concern lo pentip yangi bakila don ki dorbar snong arlaitli dor basnong ki balawan ban pentip sa sorkar ban pan ya ka jingkershan na ka sorkar ban bu ya kini ki rehab center tinakaliang jo ka sorkar kila ai do ka jingkular ba maki kin sayarap ya kita ki dor basnong onda kila penbiang ki jaka ki puta na ka beta ban snai ki rehab center ya kataru kila pediang hi bakadon ka jingduna namar ku makalong mentaki bun ki kena samla ki beduna ki ba langop hudrox ki bomdan ki jaka sumar tinakaliang jo ka sorkar kin yarap ikini ki dor basnong ba kumno bandon ni kita kijaka sumaru ti lajan baru nyotuli ki jang dewa jong kaseng ki bangibu akhmat jong sorkar kum bakalong mentahi ka sorkar kala pediang ni kita kijing dama ki bakaseng gabu kum bakalong mentahi
nakaliang ka jongi ngila penpau da ka basai ba kajingnya kenduk ka jongi mentah kasingi kamdei ban kut tang kajingnya keren nakaliang da ka sorkar kidi ban ai ru da ka jingtho yangi ban penpau lane ban ai kata ka ka bangi keren mentah kasingi ko bau social welfare minister uang ba ngila rai ban pediang ngini jinawa ka bakaseng kala ong mentah nengi kwa da ka jingtho pat ya kita ki baro pat ya ka bana kaliang jong ki kin sapen poi kata ka jingtho akini ki kendiat singi hakini ki singi arsingi ndrei nakaliang ka jong ka senghi ku mangilapan bana bangila ayat pat ba mentah hakini ki district headquarter bat ki snong ka jingyalang pat ba hi ka bakaseng kalapan pau ban pelong hapo mod pran akan nyotrik kanyat bed kumbalapan bed kata kari ka bangi kwa ban penpau namar kumakalong hi teng ki jinge keren ba ka sorkar ki syukut tang ki jinge keren kimpoi pat ban penteri kam ki tingim kwa ba kita ki long tat haduk ba ka sorkar kala penteri kam sisa kita ki jinge kut ti ya kita ban penteri kam ru kumakalong mentah onom la ban penteri kam mentah kandon syua kata ka meeting khat sautrik haba kata meeting khat sautrik ken sasim ya karai ban bu ita ki kut ki bakar pang ban bu ban kumno ban snai kata ka ANTF team ke belong independent ke benom ya khlek lang ba kini pulit ke badan mentah ti kumakalong himenta ka nyotrik ka jingalang pat ba to ke choisi apo mod pran kan yat bet knang mengin penpau kumangi ong mi lesi ka sorkar ka sngo bakini ki jeng dawa ki dei tang jong ke choisi kim dei ki jeng dawa jong pat ba tingi kwa ban peni ka sorkar ba ka jing dawa hi kam dei ka jing dawa jong ke choisi ka dei ka jing dawa jong pat ba baro nangi kinong shong snong ngi long concern ngi sngo khyai ka ni ka jing jele jong drugs ha ka ni ka jela ka jong i ti kita kata ka dei koi bat ngin up pat ya kata khat sauterik kay ka baja din khat sautrik na kaliang jong kaseng ngin nom shu ngap ngin pet kay ka ba kirai bat ngin mut din ru ikini kirai ki baki kisem ka jingya kun jong kaseng kanom kut tang hakini ki meeting tang hakini ki jingya lang fat ba kaseng hi kan nang ye beteng mon ye kun ya ka jingya le ka jongi kumlu ban rak ding khong ye utro hot nyim la ban len kumengen ni la ye gren na ka por baka kampram ka por pang ka ba kham kong sa he ka de jong ka sorka kha ban shim ka jing kli le si lembaga ni ka jing le jong kaseng ha ka nyo ba pratli ki banai ka sorkar ka kendit na bathia la ne ka kendit na ka jing po sliu ka jong ka lem dade bangi pen banai ka ni ka rally ka ban long ka nyo trek le si ka sorkar kam sim la khot men ta ka singi ban ye kendo kata ka di ka jing sisa ya ka bangi ha ban kren ndring ni ha ru ban up pa de ka po namar ba kamdei ka bersuk ong bangi kendo mentala shahi ki snano ya ki rehab center la ne la shahi ngin up ya ka por ngin up ka kumba kalong mentahi ngin up ka khat sautrik ke ka banja khat sautrik ke ikirai ka sorkar kan sim ka khat sautrik jom mentau bana ila dang yo iba ka ka jing kren ka bangi kren menta ka singi kam saiso ka khat sautrik ka seng kan sele ke badon kamat kalong mentahi minister concern ula ayangi ya ka assurance man ngi ong bangi nom nget tang ka jing kren ka bakut menta ka singi ayangi ru da ka jing ko Kila dah kila ayah ni dah kajing tua, tidak kata ayah kajuk kajing tua. Lesi ingin sarak Ahmad Jong Chief Minister, ingin sarak ru Syah Kim Minister berokhat ban pen iba, lah dolong ba Minister concern ken gori kita kajing ikut ki bangi keren mentah kasihnya. Dari ka concern kajong ni kalau bagi mak jing dawa kajong ni kide ban urlong tak kata. Kindon ki cap ki bagai choice kan hab hiban bat tadi. Ngimla ban ong bangin syanya betang kata ka NTF team. Namar ba kajing bat juga choice ya kinong di drugs. Kam dei tang bengibat ya ki ban bat yo drugs ban the yo drugs ka jing yo ka jongi ya kalat ru bat ban keren ya ki ban pun so thu ya ki baki don kam ban kala baki don kam ban wan phai sha ka jing em ka bat ma ti kani ka jing ya kun ka jongi yo drugs ka nom kut ta ka jing keren mo sorkar ngin ya buddi ni ki jing dawa ka jongi ban penti kena ka sorkar kan pentri kam kita ki jing kular ki baka kala kular ma jongi ndri ka jing ya kun ni ka jongi HYC nang ni sakmat kan nang ya bete le sing ila ban yo i menu bentuk abakut kesni dal adon ki NTF dal adon ki por pulit yo le seu pulit uyat lat naka kamram ka bala ayo u ladang yo i ki bakum kita ngim la ban chula sha ban chupet ki ngi hab hi ban le ki ke bade ban le kumba pile i ki singi belaja bat ki bala le de ka sangi kanom sange ya kani ngajing khon persaya drugs ngi nang ya wala ong ngi ki ba ngi le be an ho ngi tep ru bangi le be an re ka kamram ka bangi de ban le nam tawan ya da ka jai ban dream nang ya biteng Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia.
ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya